mana tu ayo ka kol na nang ni ba kutip sanga habi di ba jingwan kesan kulit de ndoi ke ba peningo nga kalong ba bali ba kita kita kaman wan istek miet ban kan rai ki de kalong ke balingo mar ba kat kum ke jing so ke jonga mai kran ki long ke me ki ran hang tei tiki persang ban de da kabur bat ka ba peningo kalong ba kidon da ki long ke me sla tei de ha ba ki rum pan ni di collection ran sla de kata ka bang ngimla ban pedian no ka andu kam sha Haji kelas 2 bagi di long kemi kata kidon ki long kemi ru kidon ni tiki la di manora ki kulit kan thai bande kata nri shwai kata ru pan rai ngaso ba kani ka komle juga nakaliang juga polis department ba kalong ke ini coba ngimla ban pedian de nga ngaso nomor ba pentip nga ngaso karon ka jikit clear nomor hot wui pui nong song lani ka wui pui nong song ko ni dari India ka jungi kan mau mdei kamdan dak wui pat ka ai ka ban long kham hajrong ban ya ka British in charge ka di India lani ka Constitution of India ni di ka ai ka ba hajrong du bat kan ni ka British in charge ka ai ni ya kata ka hok ka wui ni fundamental rights kolong ka hok ka jungi ban right to freedom ban protest peacefully kumba ni long kemi le tengge skema tadi ka hok ka jungi baram dan manu bala ban shim ya kata den re ka jingle jong ka sarkar ri nong ona district administration ban khangla ka ni ka long ki ka ba pangla pi haji sha la da ki ba ki kwa ban check ya ka status mo ha bi ba ka ka kya ka jong I kong antara kalau di banwan daki dokter mau ki medical expert dan re bagian wan daki kulit ban kli habi dia bak kot kya lane ngamtip kai gi fu jok di tuan ne dan re la daki wan nakata ka liang maso kila bak lajur nak banyak juga polis department bande ya kata itu kan ni ya kata le se kan nomla banong mau kai ka jumut ka cuki ka basaldat Andrei le se ki kam ki jogi pat ki kumbang ki penpau kumta dan dai nakaliang ka jongi kumu pai ba nakaliang ka jongaru mo aso ba kani kalong ke iki ka bamdei nama ku mau longi pi mane kani ka hok mo ka hok ban penpau ya ka jingso ka jongi la kalong ban persya ya ka sarkar dan ka duru kani ka hok ka bala ai ngi daka Constitution of India ka bam dan manung bala sim mo nakaliang ka jongi ya kan mau tu kupur bangi nakaliang jongka voice of the people party abangi pelong itu jengki te kajingi ru kari kajingi ke belong peaceful mo andrengi I bakari ka sarkar ka bangi yo menta ka sarkar ka bagi dembor ka ba yu roj ya ka hok ka jongwe puwe nong so sino kalau ke ba sosi ba ka jela ka jingi mo ka jela ka jisha ka ba song sup song singan abangi one ban protest ru kum ikong marwai one ka peaceful protest re nakaliang jong ka sarkar ka persang ban ai daw kum ni ba kum tai nga ong untuk kam ban pan jingbet nang no namar beli kum ngalong hindu menen maka riti sincari kal ai ngi ndan dak wei pat ka ai ka long halor jong kata pi kata ka nga ikai ka bang ong hindu menen kalong bang mo habi di ba kita kum ka de kam jong ki medical expert kam de kam jong ki kulit tengi haji sha le kum kini ki jingja kamut ki magistrate ki maki ki ban ki ban keren mo tadon ko ban pass ka message sa kaliang jong government dan ni ka district administration ni kam ni kam jong U pulit te kani ka jingwan so pulit ka jing I jong kalau ka pakla haji sha la de don lang batu magistrate yang ka jong kalong ba mo ka jing sha ka jingwan ka jong hang ni ka de ling ba ka jing kol jongi long kemi ke berenang ni taka semua dekat kamram ke sana mau ke kamram ke sana ban wan ban snow ya ke iki kendu ke jongi ban ni scam mau ada la skim bon dia nak kalian ke sana saya kan kendu nak kalong bat ka sarkar dan dia bat di district administration ban ra ya ke ni ke jingja ke bamentasi dia kadon ke jing pan snow ru nak kalian jongi ngamtip namar ngapoi kamadian bat kadon ke jingpan snow nak kalian ki long kemi ke hang dia bat kumju ro nak ki wei pat ki samla bat ki rorang ba ke hang dia ha ba ki ong ba ki pulit ki bon mane ki babon ke bot ki di ki blabu aj khau yang
Dia kata ketika ka balong misconduct na kaliang jong ka police department ka bat ka bangim la ban pediang. Dia hoi ngalai iru gudon ti clips ki ba circulate apo social media. Kalang ipet ya ka rukom kren rukom yang ka jong USP mo. Ai ma kadon ka jing phier. Dia ndai jat bangam don ngam la ban pensisai kata. Dia ndai habi di bakani ru antrai na kaliang ka jong nasi mondir mar pasai sesondir mo. Nasi mondir macam mana penduk ya di bor bajrong bat patra ya ke ini baru ba jam kata ke ngong ngan sara ki bor bajrong ngan sale kata ndai ngala ong ru la ajing bot nam taki long kime ki badan nam tai ngadang ong kata hi mo na kalian ka jong ki na tai kan bha kata ki demi kendu bat di DGP kamar kum bai long ngai di long serious na kalian ka jong di DGP barang scam la taki lek maki kum ki long kime ki ba mat bai kendu kita akan menghampan yang lah sejak sekiri kalian ngerti bahkan pahala lagi dek kami kedua marka iki baki lek kulit mana kalau ke iki ke bamla ban pediang kaan bu kamsa mo badaki kulit senrang kinwan ban ban ya taku bat kilong kami kaan kamsa kita nomor kata ke ngong ke basosi kalau kata mar bakani ka hop ka bala ai da kerti sinsya Tenri kumbalong hapok ke jala ke jungi menta kalau itamula kalau ba kat ke baja mo like cek section 144 mo de cái này cái iki ba ngim la ban priang ban ngi siap ba kum u pai ba ulong ba start ban i ya ki science mo ling ba kum trikam jong ke sarkar ke jungi ke ba prasang ban yu roj mo bat ban prasang ban khnyat ya ke sur ke jong u pai ba la kalong marwe argut dan ni bungut